Namar ka jingkot hak online recording kibun kibenta jong ke video jing yekren kisakut. Tang ba kasur jong ke jing yekren katuj kumba kalong. Kadakot kabapra kadam yakini kikintin. Ti kajing ken ki mau it ya ki ba ki ju thao menu ru phinbo halo chungki. Wat penduna setia nakata. Nabakilong jai pede namar kata kia perta nakabaong tusya bangilit kenya aingu ya ublei jungi. Kaba wan shua kijing mut jing berkhan jongi kebangi pulih ke dekat ko pra kalong. Hato kini ki kentin kidei ha kijing yo sngo kajong u aron buat u Moses ni kadei bet ke hukum ke belong kerpang ke bau baru keren ha kini ki sordar bat ha kini ki rangba ki badon hapo chongki. Dia kata ke bang ya keli menton ki kentin ki basyong hang ni I kumba ki long ki jing betha ya kerkom treikam ke bethamai hadin bala a ya kata ko hukum ban sange ban penbiang plang yap na ke benta ban shna mauid ban ai hakini ki khun Hebrew dan ki Israel kani ka jik penbet thamai kalong bawat haba an ai shu utau plang yap kajing penmi ya ki mauid kajing khen kadai banong kumju kumba ki penmi hakipor ba ki traish nong ki penbiang yau plang yap ya kata ka syai kani kemut kani ke hukum labu ye ki hak bajuat ha baka jing dawa na ka ying sim paru lingba jong kini ke sodar bat kini ki rangba ki beri kimi ya kani ke jing terekam kan one bet da ka jing perking baka jing ken ki mau it kadi monlong kumba julong bat kanung dan kanung kanung jing thot kababut hadin jong katu ke hukum kawan biang kajing keno kajong baru da ka ba nyau ben ya kini ki khun Israel kabading kong ukeno ba kilong ki bajai pede ba kimtre ya ka bantre minot namar kia perta ba kini kinya ayu ya ublei jongki kaba ar hang ni kalong kajing kerpa kaba ubaru usot da kini ki kentin tu sya bangili kinya ayu ya ublei hang ni baru penpau biang ya ke insult dan ni kajing keren ben bau ta ublei ujong ki Hebrew lak long ublei ubadon bor palat ya ka bor jung u na baki Israel hi ki don hapok ki kti jung u kani hang ni lu kawan biang ka challenge ka bau baru upen pau halaki jong ki sordar bat haka jing yo smoru jong ki niki rangba ki badon hapok jong ki sordar to hadu ang tu shwa tu ya pidani aiban batram Ngastanat hadir khat bapra ladangi pai biang ya itu gejeng keren me keren kita khat ke basha kita gitu khat ke basha khman ya gejeng beran kam ya ki rang ba tapi mene flawan ra kom tu pakai rang ba gelak ban dei napadeng ki kun Hebrew dan napadeng ki Israel ki pada ki rang ba ki ban pe ya ki ka tre kam tre jam begini ki rang ba kin ha aka jeng pe jeng sodar tekai ke ba ngamut ban ong hang ni khat bapra kalong in sedang shwa naki kentin ki bakut du jong khot ka bapra khot ka bapra lapanan kami kentin ki bakut du watu sya bangin lek kenya aingu yo blei jongi kini ki kentin ki dei ki ba uparu ukren biang lani uan ra biang ya ga ei ka ba kini ki kun Israel ki lek ben karpar yo baki kwa ban mi na hima ko malais ni ban lek ban kenya aingu yo blei jongki kini ki kentin ki bau pharo ubu biang sa hisian hang ne kuma pi ong shakmat baka dai ka kentin penrem na kentin insult haka jo por pan kini ki kentin ki yathu yangi baka san perhan bat
Kado nut kajong ki khun Hebrew ni ki khun Israel kajan syakata ka kamram ban kenya aingo yo blei ujong ki kamu mot la dabu de gwe kentien ki khun Israel ne khun Hebrew ki jan sha oblei ujong ki ulang oblei Jehovah Ubaim ladangin kiu pat khandiat hanang khandiat ye kan ne ka khot phin lap ye ki kentien ki ba pharo ban kam uong ba ki jai pde ngla ban ong ba ki jai pde ane ki jai tu ane kim kwa ban trei deina takadaw jengmut jup khat jong ki kalong thli bat ki saiwan kiu kiu kau khmat jong u bania parta bagi kwa ban nai mani belai kadaw ko ong khmat kalong bagi jai pde phin da kiu pat khnyat kan khat chaneng phin lap ba ki buit trei kam gi jong pharo ban pendu ya ka thi ka bahatrai ka ong bagi kwa ban ai knya ai ngo yu belai kalong da ka ba pentrei sitom ye ki bat karagom pentrei sitom ne kalong balasing it shu ye ki baya ka kam ka ba menu ki yo ulang yap hapo ka jaka trei ka jong ki ba ki jupanan kam ba yu ban snai ki mau it minta ya kani ka kam la weng no na ki bat kala ha ba ki peng jong ki ba kin lek sang keleng ban lek thut lang yap no yo lang yap man wan ra sa jaka trei jong ki ban sna mau it bat da ban khiaro klem lai kalong ba na lor bala pen khia ya ka kam ka ba kum kata labu ro ikin tien baka jingkhen ya ka jingmi pa mau it kam dei manduna ka dei long kat jo kamut ka dei ka jing penyon pentrei jubor ka bahaduk kata nga perhat ya ka jinglong jong gari Egypt kam dei ka ri ka banya serium yangi ka pengat kan dei ka ri ka shit pat nalor ka bakum kata kamaryang ka bakidan kin hap antrei stom penbiang jingkhen nalor kata hap antrei stom man iwat lang yap kani ka dei ka jing pentrei ka ba ba hakani ka khot ngi iken ya ka jing yep nieng ka san perkhat upharo ka banno la ne ka bajan sya ka ban pensi tomben gi Hebrew bat ka yep nieng ba ka san perkhat ki Hebrew ni Israel ka ba jan syakata ka jing kwa ban mani ban aingo ban kenya yo blei wa im Mo dong rengi pai na kata kaliang ka jingkwa ban ai kani ka jingknya ai ngu yo ulei ka ka basdang hi kam dei ka jingkwa chuki khun Israel kani hi ka dei ka jingbatha ka jong ulei ya Moses ha ka jingkran ha ka tuka laulenong ka ba ulei la de batha ayu ba Moses udi uli ya kran bat u pharo ta ka ai ka bunyi i ha kani ka de khot ka phra na ka ai ka phila ban rap bat bangin ya kran biang ka long ba ha u pharo menta ula sungthu pa udon ublei ubaki Hebrew ki scam ka jinget hauni ublei but menta ka problem ka jong pharu ko long ba uwit yauni ublei but upen jenjar ya kini ki khun Israel kata ka long ka ba shai ba hangni namar ba ukhangla ya ki Hebrew na kata ka jik perkhat kung piau menne bakin perkhat syapang uni ublei ubah haki ka jik syak basdang hi kila don ka jing smo shingan ba ublei la sya skor ya ka jing duai ki jongki hendrai menta pada ha kan ka ying ka jong pharu ni i ba pharu pen pau hi ya la ka jong ka bor kamu pharu udan problem menta bat ublei ubu jing e pat ya kini ki priep ki Israel to ngini peteng tu kada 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 khat ka khandai mo kada khat ka khandai kadang dei ya kitin hukum ki jong u pharu ki ki kentin ki badan nak dekat khot ka khandai ki ong kumni tu nang penban khia ya ka jing trei halor ki ki priu bakin ye trei sitom haka bat wat sya shu bakin ye sngap ya ki kitin thala kani kalong ka hukum ka basyai nu pharu badai ban pensangi no mar dor hi ya kar komper khat ka jong ki Israel syapang kata ka jing ang nu ki bakin le syakri khlaw ban aingu ani ban kenya aingu yo play ujong ki ka jing batha ka syai
pen ban khia ya ka jing trei halor jongki khanang ba kin ya bun kam ya ka ban ya trei ya kata ka jing batha bat ka jing ben biang ka jong pharu hang ni kalong da ka bale kumta kini ki Hebrew kinumyo ya ka ban syong ja thai ya ka ban ya kren syapang jong blei le ni wat ban ya du wairu lagi bu kata du kata kentin namar ha pharu hi kat banlet banyamani uta ublei ya u yo bekilong ki jing thala kamut ketin thala kamut hang ni kawan biang ka challenge hapedeng pharu pat ublei kumnu un hapan pendam ya kata ka jing thu ka jing ki phang ublei u pharu punan kam da kitu ki kentin ba bodo kenno ba kata ka jing sela ka jing ki kendei be da ka jing keren ki ba thala thala yu pharu mrai om ki khun Israel to hadu am tu shuai pidan iban betna Kani ka dukhat ba khanda nga pe ya ka da kani ka rukom ka jing banan kam ka jong pharo ya ka buj ban ksi singit ki khun Hebrew kalong da ba pentrei borba pen shitom jur ya ka met ka joki pentrei borba da ka pen shitom ya ka met ka joki ka ong pen ban khia ya ka jing trei halo jong Hebrew kamut ka debe ya ka physical strength ka jong Israel devan nyon ka jing trei shitom nga ba hadu ka kata na kli la di la da on hap man dan trei shitom hadu kan ne hato kan demo saka wei pat kar kom perkhan ban pendu ya ka jing roi ka jong Israel namar on da habalat haj kamet on da habalat trei jubor katu ka jing hitanga ban roi perum pare le se kan kata iki kata ka ding perkhat ka jong amo ka ba arpan ka ba ukta hang ne upharo ula ban kta tang ya ka bormet ka jong ki khun Israel ni ki Hebrew da ka ba pentrei shitam ka ba umla ban kta ka dei kini kirin job kentien ki bahadian jog khat bakhandai ka ba ong wa shashu nya kitien thala namar ki kentien ka ba ki skor ki snap ngane ki snow ki ngam syakasan perkhat ka jong ki Hebrew ni khun Israel ya kani ka benta upharo umla ban kta banda la ni ban weng na kasan perkhat jong ki khun Israel ka idea la ni ka put ka bo untrei ban weng na ka ching snap la ni ka jing perkhat jong ki khun Israel kalong tang ka ba ong ki wat sha shu bagin snap ki tien thala phi ka jing param kam ye tien thala ka khor ba ni kani ka jing ong tien thala ka ka ba wan na ka shuntur ka jong pharo ong tien thala wan snap ek tien thala ka tak tien ka de tien jong no kam dei ka tien jong Hebrew kam dei ka tien jong Aaron kam dei ka tien jong Moses dei ka tien ka jong ta oblei Jehovah uba keren ha Moses por ha Aaron uba keren ha to ka lau bne ko ing ban lek man pelaj ikon Israel ha Moses bot Aaron ba ikon Israel ka dei ka tien ka jong oblei wa im Jehovah den rei au pharo ong ka dei ka tien thala ubu da ka tien ka balong kor ha ban wan ra ya ka ikhtiar tien blei saka ei ka banyar kat ba tien thala tada bu de weekend tien lei la wan ong ka tien si ka tien sang ka tien sneo pat kani ka bo ong tien thala de ka ni ka bo wan oblei bat de ka ni ka ba shong lengai aga san berkat jong ki Hebrew ki ba upharo om la ban nei ei ban wen ki to ka bade waktu ka jing treshtom ka jing roi ngila da pepet te kelenong ki bishkamat ba kat ba pharu udang le ben yeki kata ki dang roi bat kata kam dei da ka jing la jong ki hindai da ka jing kerku ki jong ublei bat ketu ka benta ka bahadin hot ka de ka mapi ong mapi ba pharu unyo ben ya ka khtien jong ublei ka balawan pen sngo hu lingba jong Aaron bat u Moses te ka ba shai hi ne kini ki khot ki bengi puli mentan ka long bet ba pharu u dang challenge yo play na ba u play pat pen I ya ka bor chung u handai dang wan shwa tang da ki chini kren da ka sur kentin ke balawan pen sngo hakitan dok skor chung u